Khasi India. Sngew kumno ba la jop? Jop. Kaei ka pynlong ïa phi ba phin jop? Kaei ka pynlong ïa phi ba phin jop mynta? Pynlong ïa ngi ba ngin jop ïa ka jingjop namar ka jingkren beiñ jong ka pyrshah. Pyrshah beit ïa ki baroh khoit. Te ngi shu buh beit ha ka jingduwai ba ngin ïoh jop lei. Ba da jrong u isynei ïa ban kren ngi ha ka jingïaid sha rum ïaid sha dei. Phi dei na Sohiong. Phi pat i mei dei na? Ei shnong. Sohiong. Phi dei kren kumno phi jop biang? Balei jop pyrtong? U jop biang na hia kan? Ba. Phi ïa sngewthuh lypa bun jop u kyrtong UDP. Phi ïa sngewthuh lypa. Ta phi sngew kumno ba la jop, phin shad na kumno? Kmen, kmen. Kane kam ba ka dei ka jingïeit paidbah u Maheh. Maheh Shdiar. Phi sngew kumno ba mynta u kyrtong jong phi UDP la jop? Sngew kumno ba ngi ïeit, ngi sngew burom ba ngi la kyrshan ba shata ngi kwah ban jop da ka jingdon burom. Te mynta phi hap shad noh em? Shad noh em? Mynta ngi la ïoh, haba ngi la kyrshan ka mut ngin naduh mynsiem haduh dohnud. Ngin pynpaw ka jingkmen ka jingshad, kumba ngi la angnud ka mut ngin ïoh da ka jingsuk. Balei u kyrtong UDP, ka dei da ka jingïeit jong u Maheh ne, ka dei da ka jingïeit jong ka UDP ne? Ka balei u jop UDP, shu batai. U jop da mar ba balei, ïa u Maheh. Ki jong u Maheh. Jingïeit jong u Maheh mynta, bun ka put shuh mynta jong Bah Synshar. Bah. Oh. Te phi tep ne? Kata baje nga poi ne. Oh, poi ne. Mut phi la kyrshan met bad mynsiem. Met mynsiem. Mynmiet ruh bun ngi la shu poi sne te ïa. Phi sngew kumno ba la jop kyrtong jong phi? Miet ïa. Balei u jop haduh katne 3000 tam? Theh mynsiem. Bun Maheh ruh un jop beit Maheh hi dei. Phi, phi kumno nong la jop? Phi naduh na step la wan? Step. Ne shnong? Bun. Khublei shibun. Ka jingïeit namar u jop. Phi them ma. Te ka dei. Phi la wan jop. Sa. Balei u kyrtong UDP na ka. Ne ka shnong. Kumno ba phi la jop mynta? La. Ha ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom. Te phi sngew kumno ba la jop kyrtong jong phi? Tho wei wei ma. To phi bit tau se pas bat mi tikang. Phai phai. Te phi kaei ka jingkhmih u kyrtong jong phi ba namta ka jong phi kaei ka. Yak na mynta jingïeit nang sayang. Balei u jop UDP, shu thuh lem ïa ngi, balei u jop UDP. Da kaei ka daw? Ngi la ïeit da ka jingïeit, da ka jingïeit. Wah, wah. Phai phi, to phai phi to. To. Ba u kyrtong jong phi la jop. Phi sngew kumno? Ngi la sngewbha lei, ngi da sngewbha naduh katta katta. Namar naduh nyngkong ngi la synshar ong ba lada ka don poi kyrtong kata ka lawei jong. Balei u jop? Dei ka jingïeit jong u Maheh, jingïeit. ïa party ne dei da jingïeit ba pop? Ka dei kawei ka jingïeit bad ka ruh ka jingïeit lang ïa ba pop. Ka dei. Kum sngewthuh kumno por ban sngewthuh ban jop? Hooid. Por ban ïakhun. Naduh ha ki meeting bapher bapher ruh ngi ïohi ba ka UDP ngi la ïohi kan ïoh beit, ban ïoh rah beit ïa ka jingjop. Ba. Te ba phi sngewthuh kaei ka jingkyrmen lynti ïa u kyrtong hadien jop? Ngi la sngewkmen pat u la jop. Mana i ma heh ngi la dep rai kan jop. Dep rai. Kwah jong phi ïa u kyrtong la jop la long mele. Ngi la katto mare ba dei ban peit re. Ïa ka jingkyrmen jong phi. Ba un trei shitom. Trei shitom. Te katno baje shane? Katno baje phi la wan shane? Katno baje? Te la shit ma. La shit. Ta. Kumno mynta ba kyrtong jong phi la jop? Sngewkmen la jop kyrtong ma. Ta ba. Naduh katno poi hangne? Ngi 8 baje. 8 baje. Hei. Ha, namar u Urpi. Sngewthuh kumno ha por ba ïakren em ka jingkyrmen? Ngi don jingkyrmen. Ba phin jop. Balei u rem noh NPP, balei phi jop? Bym sngewthuh da ki nongïaleh kan leh kumno pat. Balei phi mo phi jied noh UDP? Berserta. Ki ym dei jingkyrmen. Aja di briew. Ha. Briew ba bha khat. Te phi sngewthuh kumno kane ka jingjop ka dei ruh ka jingsngewsih ki paidbah i maheh ne ka dei ka jingsngewsih ki maheh ka dei ban jingsngewsih ki pop ka dei. Dei lang ma. Ha, ka dei bol. Te mynta jingkyrmen lynti jong phi ïa u kyrtong un long mynta. Long jingkyrmen lynti jong ngi te kwah ban kiew sien nong. Dang leh bha. Oh, kwah ban leh bha ka. Ïa ki paidbah. Paidbah, khamtam ki seng jong ngi ka. Phi sngewthuh em jop ka kyrshan. Tahun ma. Sngewtynnat bha. Ba ki jingkmen, jingkmen na ka ba haduh katta ka. Ba la jop kyrteng, kyrteng ba la jied la jop. Ha ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom ma. Te kong phi sngew kumno mynta ba kyrtong jong phi la jop? Ngi sngewkmen palat. Sngewkmen. Kong phi sngewkmen. Namar ba ngi la kyrtong te ngi la ïa beit ba jop te. Oi, namar ba ngi sngewkmen. Te phi kumno phi kyrtong UNP ka NPP kaei kaba phi wanrah nyngkong hi paidbah? Ta mo. Ta. Te kong, ki pat phi sngew kumno? Jingjop ta mo. Phi la thep vote, la ïoh. Ka dei sien phi mynta? Sien ba ar. Te phi sngew kumno ba phi la jop? Ka jingkyrmen lynti jong paidbah, nyngkong ngi la leh ha ka dei ka constituency kaba la ka. Tara. Mei, la kmen, la kmen, la kmen mo, jop. Nga, ïa ngi, ïa ngi. Ka dei nongïalam jong ngi ban ïasaid ha ka assembly ban na ka jaitbynriew jong ngi. Te phi pat phi sngewthuh kumno, kumno phi la sngewbha ban jop? Kumno ki phi ïakhun pyrshah NPP lang ha kota? Ka dei kawei hi ka jingïeit jong paidbah. Ngim lah ban len ïa kata ka jingïeit jong paidbah. Kam ban beit ka jing, wat ka bor jong ka NPP ruh kam lah ban thied ïa u paidbah jong ka UDP. Namar ki paidbah haduh katta katta ïa ka ïing long sem jong i Bah Pum. Te phi, kaei ka jingkhmih lynti jong u phi mynta ïa u kyrtong jong phi u la jop, u la long MLA? Ka jingkhmih lynti jong ngi ki paidbah te ka dei beit halor kane, kaba ki khun samla jong ngi mynta wat la ki nang la stad, ki la wad, ki la ki lynti ban wad kam wad jam, hynrei haduh ki sngi ba mynta kim ïoh kam ïoh jam. Namar ba kane ka roster policy ruh ka trei kan sdang ban trei kam mynta. Khublei shibun. To, khublei. Ha kaba